Voice of the People Party kumbangi julet na kawai ka Porsche koi pan ijupen bana bangi thu supai ba baga Voice of the People Party kadan haka tang artli ki nongrim ki ba khamat ki ba ngi kum ka party nginget badai tang kini ki artli ki nongrim ki bala ban kentiu pat yang ngi kum ka judge ben riu ka bala ban kentiu pat ya kani ka jela ka bi ka jonga bat ka jong pi ka nongrim ka baningkong bat ka ba khamat jong a Voice of the People Party kalong ban wanra ya kata ka bangyong ka sinshar khadar ka ba khut ka ba suba lani kata ka bangyong ka clean politics ka bala ban yalam siya kata ka clean governance ka bala ban wanra ya ka jing mentoy ya way pa way bat ya ka way pa ka way ka nong shong shnong jong ka ni ka jela ka ba ka jonga ba ka jong pi ka Voice of the People Party ka yi padai tang ka ni ka lenti ka bala ban clear pat ka bala ban penbet pat ya kani ka jingken riang ka bang yi ha kani ka jela ka jungi ka daw ba jong ka jingbam keu shaprang jong ka no ka emlang ka salang bat kham tam jong ka no ka jela lani ka ri ha bang i phai bang i pet keleng ni tip baga dei kata ka bam sap ka bala ngam ka bala long ka jersey wat hadu ka emlang ka salang ka jongi de nama kata daw na kaliang jong ka Voice of the People Party ngiyong kadongrem ka ba khamat ka jungi kalong ban wanra ya kata ka sinshar khadar ka ba khut ka ba suba nama nagaliam ka jungi ngi so thu lemda ka sinshar ka khadar kalong ka ba khut ka ba suba nginoma ban penbet ya ki jingken riang ki badon hakani ka jela ka jungi bat wat kita ki jingken riang ki badon wat haka emlang ka salang ka jonga ba ka jongpi nama ngi so thu ini ka we ba lada ka tei ka ban jrong kabare ka sinshar ka khadar ka bet nila ban khmi lenti makata kala ban her shadu shaki sinong ban penbet haki benta ki babun henrei haba nang te na jrong ka kenriang nginomla ban khmi lenti ba ki eke baro kila ban bet haki emlang ka salang ka jungi de na mata daw na kaliang jong Voice of the People Party ka nongrim ka ba khamat jongi kalong ban wanra ya ka sinshar khadar ka ba khot ka ba suba ba de na makata daw nagaliang jong Voice of the People Party ngaskwa ban wanra khamat jong pini kapur ha ka jingat nanti ka jong ikum ka party hado uput mangirai kum ka kenhun ban seng ya ka weipat ka political party hang ni hapo ka jela ka jongi kamdei ka jinga kren ka ba tang katuk ne pur kamdei ka jinga kren ka ba tang katuk ne benai ne ka jinga kren hapreng jongi kum ka kenhun ka jinga kren ka jinga mer jingmut ka bala simpor ki phou benai hado pangendarai ban seng na ka weipat ka political party ban habangya kren aga jikurai ka jungi ban seng ya ka weipat ka political party ka ba khamat ka ba pinsko wit ingi ka long ba kum kata ka kenhun habangya seng ya ka weipat ka political party ngemdon ka pisa ban pentulun ya ka kam ban kata kalalong ka mau jing thot sipor na ka bata jongi henrei ha ka ba khadu kum ka kenhun na sotrat ban ong na ka wei ka jingmut ngilarai ka tupor mengiseng yung Voice of the People Party ngilong balay baka pisa kanlong umau jing thut na kapata ki jing thubu ki babha ki jongi badai na mar kata daw ngilarai ka tupor wat lada ngemdon ka pisa ban pentulun ya kakam nei da ka jingai ngila jam sakmat ban sedang ban seng ni ka political party ka batmai bat nyei ba ka jingai ni ka jongi tang ka tuk ni snem nei lingba ka Voice of the People Party ngayo ban say sangwat ki MLA bat ka ba kham sutrat kalong ba halo ka nongrim ka bangi nget ngilet su pai ba ban ya khun ya kani election ha ka nongrim jong kata ka clean politics bat ngia khun ya kani election klem na penokam ya ka bor pisa ban nakaliang ka jungi kum ka Voice of the People Party ngila job persya ya ka bor pisa hakini ki Southly ki constituency bat nakaliang ka jonga ngada so ngu sisha ya ki nong shong shnong jong kini ki Southly ki constituency kata kalong ya ka nongkrem constituency ya ka Molai constituency ya ka North Shillong constituency bat ya ka Maureng Keneng constituency ki bala jiet ya ka nongrem ban ya ka jing penbi bat ya ka jing pen thami bat de halo kani ka nongrem ngayo ban sei ya ki sawat ki MLA bat nakaliang ka jungiru kum kita ki MLA jong ka Voice of the People Party yang ngin pendap hok ya ka kamram ka bo pai ba la pensiat hangi bat kani ka nongrem ka ba ka Voice of the People Party ka yeng
Kedai kan dia kan kebangi kuat banwan kemat jong piru ban pen sotu. Baka politics jong a voice of the people party. Kamdai ka politics jong ka jing penbi. Ya ki pai ma. Kamdai ka politics jong ka jing thiet clear brio. Kumbangi sotu hakipor election. Nrei ka nongrem jong a voice of the people party kalong. Katakan nongrem ban warra ya ka singsar khadar ka bakhui ka basuba da galenti ka pen. Berkata ni kanongrim jong voice of the people party. Berkaba arpat kanongrim kabaga voice of the people party kangen kadai kata ban penne ya ka hok long try ka jungi kum ki try ri try mulu. La kalong ha ka khendo ka siam, la kalong ha ketien ka thlie, la kalong long ha korkom im ka jungi ka lukom riam ka jungi, la kalong wat ha ka jinget ka jungi. Kata kadai kaba ka voice of the people party kangen badai halor kini ki artli ki nongrem nakaliang jong voice of the people party ni so thu ba lengba kini ki artli ki nongrem pan sibun ki ke sno lang halor jong kini ki artli ki nongrem bat ladangila ban penur long ya kini ki nongrem ki bangi yang nget scam don sibun ki bangila ban le ban clear pat ya kini ke jela ka jonga ba ka jong pi 16 pat panora biang pat ya kata ka burom bagani ke jela ka segi ke don minor mdai tang ban warna pan nrei banang penpa banang teipan bak kham tam lele bangila ban ai ka lawi ka ban jingkerben nang ta ki khun ki ti ki jonga ba ki jong pi